और Kapatisi TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Hadirin bau Menteri Rabat jong kajelau kondat ke sangma ulapan bena bak sorkar kan siu tulap hino yakin nong trei jong district council u presiden jong nyau trap youth council uba roy ku person rem ulapan pau jing skolingo yakin karai ke sorkar bat ulabu jing keli da kaboong bah la tho ha ka constitution dan ye kariti sensar jong kari bak sorkar kan siu tulap yak district council uba roy ku person rem ulaong bak district council ketika autonomous body kabadan ye kabor lai luat nyala dia palada ka sorkar ka siu tulap syaishu kata ka jing lai luat hatu nong trei jong district council unko ngo ya ki ki MDC ni unko ngo ya sorkar ka siu tulap shu labu jing keli da ka ong ba tu sorkar kan siu tulap tang ya ki nong trei ni kan siu tulap ya ki MDC ki ru hatu la ka sorkar kan kini no na ya ka bah jong ka district council bat lada kam kini nang nu kan yo ya ka pisa man siu tulap lada klem ka jingmi uba senra mula om ba kan ye ka mat ka bahab bania syai ba kum kita ki boong mangidon kam ya kata ka ya ki district council na kabataban yada ya ki riti ki dostor ki jongi ya ka sensar ka khadar ka jongi ya ka khendo ka siap ka jongi ka benengkong ni hak ban ni kwa ban yo jing pensai na kalyang jong sarkar la ne do chief minister ka jongi ka long baha ela tho hapo ka six schedule jo ka la ne hapo ka riti sensar jong ka ri India ba ka sarkar kan siu tulap ya ka district council na markat kum ka jing so thu ka jongi hapo ka six schedule jong constitution jong ka ri India kala da ban kerensai ba ka district council kan don la ka jong ka fund bat nakata ka fund kan pentulun ya ki kam ki jong ka la kalong ban siu tulap ya ki nong tre ki jong ka la kalong ban siu tulap ya ki MDC ya ki la ne ya ki executive member jo ka district council tingi kwa bentuk baka sarkar la kan wanra ya ka jingkala hapo ka six schedule jong constitution jo ka ri India nakabenta ban wanra ita ikendon iban ong banang ni syakmat ka sarkar jela kan sim ka jingkli ban siu ya kata tulop jong kinong tre jong ka district council kabaar ka district council ka don ya kata kentin ka bong autonomous district council kamot ka don ka autonomy ka jinglong independent ka jong ka hapor bala prung ya ka khanit banriyo haka riti sensar ka ri India lawan rak nang ya kini gil kom sensar hang ni hapo girilum ki jongi hang ni hapo Meghalaya bar hakiwe kirilum ki badan hapo ka thanchatel amingi da ka jingmut bakin don kum kini ki bor sensar ki ba hapo jongka kindon ki dorbar trairi kindon ki dorbar kur kindon kiwe ki dorbar trairi ki ba ya hap bar karukom im ga jongi telada ka sarkar menta kan rai ban siu no maka ya ka tulok jong kinong tre sarkar jong kinong tre jong ki district council siya ay kan don kata ka autonomy la ne kata ka jinglong independent jong kini ki district council hatu unong tre jong ka district council menta unlong loyal yano la unget ya ki la ne ya ki member jong ka district council ki MDC na unget ya ka sarkar ka basiu tulok ya ki te kata ka autonomy ka bagi district council ki don kanom don show te kata ko ka bangi kwa banyo jing pensai bahwa niyo ka jing kren jong chief minister jong i ong banginom kta ya ki kam ki baka district council ka le ring ngide man so thu pat ba sisin pe pila siu tulap ya nur ya no pila ayu u ban si nakaplating ka jong ka sarkar utu unong sya siu tulap unsngap ya ka district council ne unsngap ya ka sarkar jela usket 3 jong ka executive committee la ne usket 3 jong ka legislative committee unsngap ya no la unsngap ya ka sarkar jela ka bai tulop ya kini unsngap ya ka district council la ne ki MDC ba ka baar ka longru balada ka sarkar ka siu tulop tangi kinong train kan siu tulop wadi ki MDC wadi ki bro pada kata ka por la kata ka office of profit ka office of profit kan long attract ni ya ki MDC pingi hak ban ya syai luar kita ki bat ka balai ka badon kam ya menta ka long ba ka sarkar ka rai ban siu ka tulop kinong train la ka sarkar ka rai ru ban siem no pat ya ka baha ka ba ka district council kayo la ka long na ki minerals ka district council menta ka don ya ka fund ka ba ki lum fund lembah ki minerals lembah ka transport lembah ki kali lembah ka jingshim ya ka professional tax bat kiwe te menta ka sarkar
kan le kum no ya kita ya kata ka hok jong district council laki district council kinang don hok ni am ban yo ya kata ka share ka bagi juyo bro kata ne ka sarkar kan shimno ya kita ru kan mentoy ayu mengindon ya ka district council ada ya kata ka hok ya ka ba ka constitution kala ai ka riti sensar kala ai ka bah ka district council kan penmi pisa da ladi ya ladi na ka benta ban kersyani ki jingdon kam ki jong kala kalong ban siu tulo bi kinong tre la kalong ban siu tulo bi ki MDC ban siu tulo bi ki am bat ban penon kam hakiwi ki liang ya kata on shimno da kasorkar ngam try ba kasorkar kan shu IA yu tulok kan poi ka por ba da kasorkar ka pulut kumbuong chief minister menen bahaji CDC tang ban siu tulok dan kam nyo po krur ka sisnam kajingkeli kalong kata kan nyo po krur kan yo na ka kasorkar jela ban penmi na ka bentang ban siu tulok ya kanong tre lada kanom ketat lani kanom shimno ya kata kam ya ta ka share lani ya kata ka bah ka ba ka district council ki yo ti kajingkeli mentang ngikwa ban keli ya kasorkar kay karay ka jongpi lahapor lada fiong ba fin siu ya katulop Pin siu tulop ikinong tre jo ka district council la pin kini no ne em ya kini ka baha ka district council kayo ti kita gidi gilai tli ki aka ki bang ikwa ban keli ka sorkar ban ikwa ro ban ajing mut ya ka sorkar baha ka jaka ba pin wan ra ya kum kini kirai kiban kata ya ka autonomy lane ya ka jinglong bakerpang lane ya ka jinglong independent jo ka district council pihak ban ajing mut iki district council bagi di ban pen klan ya kata ka ya kata ka jing ya kata ka kabor ka jongki na ka bentaban penmi pisah Tidak pun penduna ya kinong tre hakajaka ba fidon kam san phongmut menta ke district council ki thong san spa ngot kata ka sau spa san pho kin tiu tulop na kumboong fi ka GHDC ga garwel sa ton mas district council ka hab ban siu tulop nyu pho kro sisnam re ka jingmi ka jong ka dai lai pho kro ka jingkeli kalong balai ka poi sedu tau put hatu kim so thu si yala ka jong ka bor kada fidon kam nyu pho kro pihak ban penmi ru ya ka pisah nyu pho kro tengah so ba ka sarkar hakajaka ban shim kum kini kirai ki bala ban kata ya kani ya ki district council ya ka autonomy ka jong ka district council kamdi banwan shim da kum kita kirai ki boong bakan siu tulok maka ka sarkar kala de ban karai menta ban le ya kum kini kala ban kata ya kata ka jing ya ka bor nyu ki district council namar ha bakhat do hi lada fisiu pisa pihak ban penmi ya kata ka pisa bat na yon penmi kata ka pisa ka David lang ba ka sarkar kan poi ka por bakan sa kini lut ya kata ka bor ka bakan district council ka don nam ta ban lum ki tax ki ba fair ban lum ya ki ban yo ya ka share na ka sarkar ha jing si siya ka sarkar ka di ban ai siya ka district council ya ka share ka jong ka por ka babyang kan ki mineral resource ka sim ka sarkar ka transport nakikali kita kasyem ka sarkar ndai katnu kami bat katnu kadi ka benta jo ka district council hadu mentar umpat desa ka sarkar kam jupen bana ba pet napo ka uput rekam jong hasil autonomous district council ngiyo lum kat ni ka tax bat nakani ka tax ka bha jong ka district council ka dekat ni ndai namar baka sarkar kam ju ya thu ya kata lada fidon ka parti ka baru la po ki HDC da ka bayahap jingmut baka bat ka baru la ka sarkar ka ai kulut mensiam ya kata ka share ka jongka ne lada fiyo ya ka parti ka baru la po district council da ka bomyahap jingmut baka sarkar ka batno ya kata ka share lane kam ai kum baka deban ai tingingi yo iba ban penbahi ya ka district council kam dei kan ni kalenti ban ong mangin siu tulok no mangi na du ka sitrek nai weng nang ni sya khaman ngin le no mangi kum tan re ka dei ban penbahi ya ka district council ka por menta ka dei ban penbahay ka district council ban penklan ya ka district council bat ban kenturu ya kini ka district council ba pimday ban bam hati kit kulai kaumut bala da fidon ibor ban penmi bisa sispa dingka pi pelut ru sispa lan pelut dunakan ndai ban ong ba filum bisa sispa pi pelut aspa pi pelut sanspa kelarang ngile aku ta kadai kan bangin poi kum poi ka GHDC ban poi kum poi ka GHDC ba mla syu ban siu ya tang ya ka tulop jong kinong tre ru tinging smo ba karai jong ka sarkar ngimtep ki perkhat akanu kaliang rena kaliang jong ka seng ngikwa ban yo jing shai shwa ya kita kilai tli kimat ka baningkong ka hae la tho akon ha ka schedule baka sarkar kan shim ka banta ban siu tulop ya kinong tre ka baar kan ja ayu ya kata ka jinglong ya kata ka autonomy jong kini district council bat ka balai ba hatu ka sarkar ka thmu ban kini ino ya kani ka bor ni ka district council lan ya ka hok jo ka district council ban yo ya ka share ka jongka na ka sarkar jala kum juru ya ka bor ban shim ki tax ti kita ki ki pangikwa ban bu hakmat jong sarkar bi na ajing sisa ngimkwa ban kren political ngimkwa ban ya kta yang baide bat ka sansar ka kadar lan yang baide ka kamsangi masima ndai kumba pahi kidak kisien balai kami kani baro ngitep kajingmi jong kani ka de nomor basau kunriu banai kinong tre jong ka garwel sa autonomous district council kim shimla yo tulong
kabaar kumboong hiu chief minister ba nyo ka GHDC ka ban pulut nyo pukrur tang ban siu bai tulop ikinong tre kat ba ka jingyo ka jong ka ditang lai pukrur bat ngitip ru ba ka election sa ka GHDC ka de ban long hong news nam uban wan balesi ka sorkar kamkwa ka parti la ni ka kabayalam ka sorkar kamkwa ban kata ya kanam ta ginong tre gi betre po GHDC kala bande tang ka jing persyang ban yo nong sanjima kabay de bakni kara jong sorkar ka bang ngimla ban len ya katan ring ngim tepat kay gajeng mot halendet jong ni kara pi hakabakat do hi borokot ke ka parti politics ka bang yong bali asi ka jing bom don ya kaju ka parti ka ban rule la kalong ha state ba kumju ra district council kala bande ka we ni kidaw bat ka jing tengku le asi ha ki board trekam hapadeng ke district council bat ka sorkar kila bande ka we ni kidaw bat ngimla ro ban len le si kila bandon ki board ki banabar ki batmu wat ban pendu ro ka district council ngimtep ya kata ne nakalayang jo kaseng hi ngim pedang ya kum kini jing temu bat ngim long ki berpikir ki bafet perman ban ya keren ban ya sautu jing mut mangatrai kapur kala dei ru yang ibaro tani ngikwa baka district council kandon ya ka autonomy kandon ya kata ka jinglong ka bandom syakta lani ka bandom syak penbor ki bor sorkar lani kinu ki bor ki dei bandon kata ka jing teli ka jing stu jing mut ha ki tu ki ha ki MDC ki jongi ha ki bor dorbar trairi ki nong song ka jalahi jong ka jalahi bro aku ki ba hamtam ki trairi trai muluk bandom syak nengi dei ban ya persyang ban penklan ni ki district council ngem dei ban persyang ban pentroy ni ki bor jong ka